Nakajing temu ban wanra ya kajing bha hagar kom trekam kesenjuk bat banang yai pentulun susu yaki kam ki jam kesenjuk ki nongnya taksi sor bat khap sor hagakat sao trek uluber arajar arpusan kala penlong yi kajing yalang pentemai nong kit kam nakabenta ka samoy trekam jong usnem arajar arpusan hadu usnem arajar arpupra kabala penlong hapo ke dorbar hall nong mensong shlong hagani gasngi lawan banyadan lang da ki nong yalam nalor ki dekhot ki unit beper ha ka bakila shim ya ka rai ban IT biang ya ka kam president ha uba kemen khongla bat uba Wilbert Renja como vice president ma ya ka kam general secretary pat la benchat no saha uba Denzel nong kendri nalor ka ni ka senjuk kalayo ruban penthamai ya ki waipat ki nong kit kam ki bakin thop yo treasurer ki assistant general secretary nalor ki khot ki executive committee haba ajing keren hagni ga jingyalang uba kemen uloong ba haba shimti ya kano gono ka kam dai bandon ke jingmut ban treshitom amban susong khlem dale aa bat kumta ulakintu yiki parad khot bakide ban ai ka jinge trelang khnang bala ban pentulun ya ki kam ki jam nalor kata ulakintu ru yiki paranong nya taksi bakide ban long ki badan akor habakit yiki passenger bat ban kiar nakabadi kiat hagapor banyak kali Api dan kadang kadang kejumul bantrai paham tak kita berdiri bantak peratrai wah pihak ni sakmat pihak klat no ialah de pada hangta. Ti ngangan kau ada orang ni bangambat sore ke kam presiden bahadir hakut nak kat de mentah-mentah hi keseng badang su selung dan eno ru semua hak su ni hak pelai ke por pedor lojong atlet kaying kesem nam orang rebangan berat noi kikun kiti jonga kat sabamon kat sabakin lek kamlo abang tadi ngan tre tambangan bentar ke gapor ti upreo habangi bentar wale jing steng rungi bentar gapor oh hapli jing steng bentar ni lek singya preo dadan bayak ni pelaj gapor di be ka kamai se ni dia be kamai di pelaj gapor sakwa kawan hi dan halade pada kumro bentar kade bandan hakamon lo jong pada oh ngan tre tak kasek dengan tentu iki member jonga poro bakin semua pe yang ne ba kasunjuk kamtai tang ka wiga unit lade ka central body kilia trestam bakane ke dolan ki ba ki latan ka ni gede tang ki member ba he jong ki isi member jong ki unit ba pher aparkhat lang ki di ki member ki driver ba dan hapok unit ki spa mun ki aspa mun ki dan hapok ka wiga unit ini hap tre benta kita in trestam in lagi ka por tolong pala ngat tentu lang ipi ya boro bapi in mi na ne late cha unit da jong itu iki driver jong ide kon kundu pendam no ya kabam kadi hapor ba tre hapor ban ya kali ka kya ke e de ban klat no ngam khang re ban di kya bale mla akhir da khang mi par da khang dan di nyal de presiden ngada ong ma ngai no mlong ra kata mla la nong mo ngasukar pa di fi bin smutu ha ke enjoyment madya ke enjoyment la ke kembang konstan eng shape ke yin ke stem job kada ni di hangin bam ha mono mon pe ke yin ke stem job ala shai dan kam ki ko jonga ki by school ba ka khia by school nono mon benda pada ni enjoy ni em be ta ke em enjoy be ala de ni ha plet no ka life lo jong tik tek ni ha plet be abangi perkat benda ki ko boleh mami badan hane ni kwa ikon jungi bandang taxi driver wah pipi langsung tu kajing jung taxi driver ki breu ti ki keren bai besejar kin ong ben ok ki le ki driver tahu na ya balai ki don ki driver pada bagi le don ki driver ba ka tin telit ke balong de bakor sa bapala ki don nam ong re bam don hang ta ken balai ki baklan ok tin pada bonsin hakabam kadi ik mi pa la jong ki tem ki khon la jong tem pai ba le tem yu ban kren dai nam dai ne ka da ta jingai na ka jing sniu aba pi kwa pe ying la jong ban pha te mo pi ning kong e pi ha jingai na ki sniu dai ne sekowe haba pikir passenger da ka okor ka purong kada pin keren dapat bai kali dapat geno be ador ka mo da ka okor ka purong bagi passenger kin sutna pi om Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bate ye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.